Gym number Lai spa lai phunriu. Lai spa lai phunriu. Shadu one who trying in curing God Badu. Shadu one who trying in curing God Badu. Da jinknya bakui Badu leng do try mi aingu. Shadu one who trying in curing God Badu. Haka katang pa bado kon bado man sem bakoid. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lembat gajing slog jong man sem bakoid kendon rengkat bad pi baro. Rengkabat piru. Kohan men kopara how Jesus Christ hakan ek step tongin angu yo blay try kan rat nagbenta kan ek kasngi bat mai kabol ayengi. Kasngi ke badap da gajing kemen da gajing kermen yang iwe paiwe bangin pandap hok yala gajong gajing em ban em gajing em ke baha kane kasngi ngi don kam gajing don rengkat gajong blay rengkat ban ngi tibba ngi sai pen kan mau yala de man kapor lada mangi ngi kwa bo blay don rengkat ban ngi lada mangi ngi kwa ya gajing kerku gajong blay ya gajing isne gajong blay bakin hiar bakin tuj hangi iwe paiwe ngi dalade ngi dai ban IT lade hu ngi dai ban don hajan jungu kanek bangi sai pen kan mau lade man kapor kumba ujakob ulaong ha kasiti jungu tengiru ko han men ko para to ken sachisin ha kane kasngi ngi IT lade ngi wan hajan ujisu kamtame kajing simbanta jungi da kata kajing khoi danot da kata kajing kloj men sem pat kajing ha kane kamas ke bakoj Bangilong ki bro ki babit pat ba khoi dor ban trwa ya kane gajing maya ka ba krautam ka ba kures hiula ai hangi iwe paiwe to ken ngin pen khoi ngin pen suba ilade khamtame ngi ong hotra jisu ha kane kalimat ha kane ka step tomap ko trai ya ki pop ki sang gi jungi tomap ko trai ya ki jing duna jungi sait khoi ko trai ya kene ki jing bom khoi ki jungi iwe paiwe Den mata kadau da gajing sngo red ban sim bat gajing kloy jingi ban patmai la gajong gajing im to ken ngin dem ngungan ka khle gajingi hakmat uble trai kan rat ngin pan map nak benta kine gajing duna breu jingi da ka ba ngi aduai lang barakhoi nga phla hauble badan bor baro badia phi ko hanmen ko para bang lale pop sibun e da gajing perkhat da kiktin, da kikam, da gijing leklet, da gijing le palat junga, da gijing le palat junga, Da gajing le palat pakrawe junga, namar kata, ngakarpa de kamaria bukoy, kabaisa gate soti, ya gengel berkir koy, badiapi kohanmen ko para, banduwai nagbenta junga, how try ublay jungi, ublay badan bor baro unisne yingi, madalama bigi pop jungi, Unyalamingi sha kaching em bom chukut. Amen. Triken rat go blay Isayagi. Triken rat go blay Isayagi. Krishna go Krishna go no penim jangi penim yangi. Triken rat go blay Isayagi. Triken rat go blay Isayagi. Krishna go Krishna go no penim jangi penim yangi.
gini aduai giduai na gebenta I gloria walang but I shan borlang nongrum kam tam na gebenta gejingkot gejingkia kajungki bararangot hagaleng kamet bat kemensem apo kaying kasem kajungki ni diwairu na gebenta kaying kasem jong I ritian walang but I arbit waniang bat ki kon ki kti jungki kharwengot kam tame na gebenta gejingkot gejingkia kajungki iwe paiwe I kin kianding walang train walang kiada walang biariti walang lukstar walang Vincent walang Balestin walang Bipol Singh walang Disility walang Di Brata walang Bat Delbina walang Idua bablay trakan rat unkurku kurdo ya kaying kasam jungki unai ki kajingkoi kajingkia kam tame kajing erngiu ngidua ro nak bentabaro ki kon ki kti kajingi kiba lejing lej hagane gasngi kiba le shakajing pule kajingki shakajikatre kajingki bablay trakan rat unkurku kurdo ya ki kam tame unai ki kata kelenti kabasuk bakin poi ha kajika pule kajingki hajikatre jungki da ka lenti ke babha da lenti ke basuk jai koblei me bala ai hau pai jong me ya Cornelius bakhoj badu Cyprian bakhoj kum kinong sharai bashirham bad ki martir bashlor to ai ba da gajinga sai lem jongki en pan klein yangi ha gijingej bad gijingai na scam bangin tre klem tangkai la kabor na kabanta kajingatali jong kabalang daw turai jingu Jesus Christ ukon jume ubi mat basan sha rengkat ban me ha gajing long kawei jong man sembo koj ublay junam la junam Amen. Kajing me kagashiti bening kong jong Paulus pakoi shau Timotheus ko va kajing ong kalong kabashira bat kabadai hok ban pedyang na dong shedong ba upres Jesu ulawan shakane kaperte ban pedim ya kinong hok bat ngalong uba khmat na kinong hok hinre ngalayo jing itsne na kabanta kani kadaw bahanga kum upakli kum uba khmat Jesu Christ undubyo pen ya kajing ya sha bajanai jubu banlong kanuksa ya kitu kibange hau nakabanta kajing imbom chikut haus imbom chikut uba ubom chuyam ubang imla panyoi uba tangma ublay kanlong kaburong at kanam jinom la jinom amen kaktin siyang utray Nisongo iyaw ble. Sam cispa khatlai nambar praspa andriu. Praspa andriu. Yaro you try pisha krijong utrai Yaro kerteng jong long blacker kuka kerteng jong utrai Yaro klemput ya Hadu bami hadu basep kasih kerteng utraya ro balat kipneng kaburam jang utrai ya lor bendriu baro hey kumutrai Songket shajrom Ei kumublay jongim Ben banakedu pendem lakakman Suin bad kendau ban kmin Naga pumpum ularayu badu
Kentiu barang lim Rayo bulang ki bakrau batrim Utung kun sim karim Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ngalong unong ablang broad bapa ong utray. Ngai tu ya laki lang broad, bat kiru ki itu ya nga. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi. Engkabat piru, Kajing pule naga gospel bakoit kat kum ulukas. kaburam ame betrai. Uding ubabaha juse kiso kibasneu, lemne uding ubasneu use kiso kibabha. Ju itu yau ding baro na kiso bamet. Pim ju ket so dumbur na kiding sia, ne uso wain na kijermi sia. Ubreu ubabha upanmi ya ki e kibabha, but ukan show hala kadanot. Ubreu basneu, upanmi ki e basneu, baulakan show. Naba kasentur ubreu ka kren na ka jingsley ka danot. Balay pikot ya nga ko try, but pimle ya kaba nga layatu hapi. Jar bawan sanga, but usha skor ikitin junga, but kongu yiki, ngan pen yapi ulong kumwe. Ulong kumubreu, ubatei kaying ulati jeleu bat ula pensong ya kanongrem halor umausiang. Kawa kalashlei bat kalashop kerthap ya kata kaying. Henry kamla ban penki yaka namar balateis kem yaka. Ubreu pat ubaya sngew yakiktin junga bat kongo yaki usriem ya ubreu ubatei yakaying ha kakandeu. Klem nong rem mar yasalat ka jinsley kata kaying kalakalem shisendon. Katno ka jing jot kabashar kay. Ka gospel try. Kajingero yame kukris. Kapawar kaba khatlai dekot arpusau kabaong. Jar batangkai yauding sempat uisi yalau kun ubai yu uduki bansneng hika yu. Kapawar khatlai arpusau jar batangkai yauding sempat uisi yalau kun ubai yu uduki bansneng hika yu. Kane kajing thobo khoj kaba ngisai pule bon sin habangi ai jingsneng yaki kon gi jungi habangi ai jingsneng yano ngisai pule ngisai penkan mau ya kane ka pawar lanong khatlai dekhot ar pusau kumbangi ong hak tinong we ka discipline ka long ka badon kam hadu kata ha ka jing im jongi ki bro bon sin habangi kran sepang ka discipline ngi modur bat ngi tharai ba kadei bandon tang haki kena school Henry M ha ka jing im jongi way pai way kum obreu kum ka breu ha kane ka partai ngi dei bandon kane ka discipline lada ngi long ki breu ki badon ne ki ba practice bha ya kane ka discipline ha ka jing im ka jungi ngin la ban yo yaw so ba bha jong ka jing im ngin salong ki ba khoj ngin salong ki ba sngoret ngin salong ki ba job hakano kono ka kam ka bang itre bat ngin yo be yaw so jong ka jing im u so bobha dein mata kadaw ha kane ka sngi u jisu lingba ka gospel ka bang yo sngaw ka gospel jong lukas ka lolong ka bang reu
dekat sau pelai hedo sap khandai u Jisu kren shapang kajing im junga jungpi kum ki breu ki basong ki basa ha kana ke partai bangi dei bandan kana ke disiplin lengba ki artli ki farsi kebenengkong u Jisu kren shapang uding bat usok uding babha un penmi kisok ki babha uding basneu un sapenmi kisok ki basneu ngimla banyo kisok babha nauding basneu bat kumjuru nauding babha ngimla banyo kisok ki babha kane ke bau Jisu kren ha ka gospel bamenta kasngi lengba ka farsi kebenengkong uding bat usok kumbah ke bakut jong ka farsi kebenengkong Jisu uong ba ka ka badan hapo gadanot gajungi kan sami habar ka ka badan hapo gadanot gajungi kan sami habar hakikam ki jam ki bangile hakiktin ki bangi kren kane ke bau Jisu ong den mata kadau ka bangi kan show ka bangi bu hapo gadanot gajungi kan sami hakawai gasngi waladai ka babaharu kan sami kum kisok ki babha ladangi kan show ladangi buri ka basneu ha kadanot ka junga ga jungpi ha ka jumut ka jing perkhat ka junga ga jungpi klempep ha ka wei kan kasni kan sami be ha lengba ki kam ki basneu kane ka bau Jisu ong dei mata ka dau ka de kalong ka bakong san yang ba de pi bangin don kataka choice ka babha kataka jingjit ka babha ngidei banjit ya ka babha ngidei ban kan sew ken ha ka danot ka junga ka jungpi ha ka jingmot ka jing perkhat ka junga ka jungpi ki babha khanang ba ngin la ban penmi kiso ki babha kane ka bau Jisu ong ha kane ka farsi ka banengkong lengba uding baduso but ha ka ba arpat ngiyos ngeu bau Jisu kren shapang kinong rem ki arngut ki batrei ne ki ba shna ne thau yala ka jong ka ying we ubreu bastan we ubreu pat ubabit ubastat ule komno u ngap ya ka ktin ka jong utrai bat u im ya ka jing im ka jung kat kum ka ba utrai ula kren kat kum ka ba utrai ula pthayu kat kum ka ba utrai ula hikayu bat habau tei ya kata ka nong rim jong ka ying jung u habau tei ya kata kai kanong rim jong ka jing im ka jung u ha ka ktin ka bau trai wala hikai na kren u ka bau trai wala pthai u ka ying jung u ka long ka baskem henry u to wei pat u babi neu baduna ha kita ka jing mot ka jing perkhat ne yole se dei u breu bom nyem kor ya ka ktin ka bau trai wala kren u le komno u ngap ya ka ka bau trai wala kren u usngap ya ka bauturai ulah hikai ne lapthayu henry patiau ya kata ka jing hikai u klem im ya ka jing im ka jing kat kum kata ka bauturai ulah kreni u ja ayu ka ying jung u kan saklan kan sadu no den mata ka dau ko han men ko para ha ka ne kasngi u Jisu sashi sin ken u khot yanga ba de phi bangi de ban perkhat ba utrai ukren yanga padia pi man kasngi om dei man kasngi henry man ka klimat utrai ukren yangi hakibun kiliang dang step haba pi wan sakamas ka bakut pios ngeu ya ka ktin ka utrai ukren pios ngeu ya ka kubor babha ka jungu kane kedai ka jing kren jung utrai dang step habangi ki na ka jing step utrai ula kren yangi habangi le se jing trei lengba ki kam ki bangi le lengba ki jing ya kendu jingi ha ka jing im utrai ukren yang abade pi lengba kito habangi trei lang bano ka jing ya kendu jingi batki ka jing kren ka jing ki ka jing khana ka jing ki ka jing tha ka jing ki jong ki para breu jingi jong ki kimi ki pa ki jingi ki parlo ka jingi utrai ukren yangi hak kane kor komru kumjo utrai ukran yangi hakibun keliang hato mangya ban mapi ngilong uta ubreu baseng ya kanong rim jungi ne ka ying ka sem ka jungi ne ka jing im junga kumu breu ne kumu kristan kumu ne ubreu bastat ne kumu ne ubreu ubabit
neu buduna ka jing snguto ha ka jing sha manga manopi ngimlong ki bit ngimlong ki baduna hanrei ngi biang na dong sadong ha ka jing mur ka jing perkhat ngi biang ha ka jing nang ka jing start ngi biang baro ngi biang na dong sadong hanrei ke ke baduna hangi ke baja hangi bangi ngim patiau ya ke ba utrai ukren wala da ngi ngap ya ka sur ke ba ukren hanrei ngi klem patiau ya ka ngi klem sim ya ke ba utrai ukren den mata kadau ko hanmen ko para kumbangi ong nadu basdang kumbangi pule na ke kitab power kalau nong khat lai dekot arpusau ubat ujar batangkai yau ding sempat uisi ya laukun ba iju uduki ban sneng yu ka disiplin kadong kabadon kam ha ga jung em ga jung ga jung pi ladangi kwa ban pemi ki so gi baba disiplin kalong kabadon kam ladangi kwa baka ying ka sam ga jungi kan skam kan ne ladangi kwa baka jung em jung ga jung pi kum kristan kum ka kristan kalong ka bas skam kalong ka ba hok kalong ka ba shisha ka ba sida ide bandon kana ka disiplin pe je la ka jong ka ying ka sam jungi ki ying ki sam jungi ha kana kashnong ka thau ka jungi hakane ka balang ka jungi hakane ka parish ka jungi hakane ka juk jungi menta hakane ka ri jungi menta jayu ki khun jungi kim don shu rangkar bar ki kimi ki pa kim sngab shu ya ka ba ki kimi ki pa ki kran balai namar ba nadu basdang ga jung em jung ki mangihi ki bala helasan mangihi ki ba blong kita ki lentina ka banta jung ki ngim sem la ban ai ki kata ka jing hikai ke baba ngi ting bat sneng ngi kan randin no haba mangi i ke jing duna ke jung ki na mar ngi tangkai ya tau ding jong wangi haban sneng ye ki ngim ju hikai ki ngim ju ong ye ki ngi ai ki kat ba ki kwa ngi sha ye ki kat ba ki le kane ka dei ka ba ngi kandu nengi i ha kane ka ju ka jungi ngai ga nuk sa tang ha kajing ade jong kimi pa bar ki khon hanrei om dei tang ha kane kaliang habaro ke liang habangi pe ladang ipe ja ki kam sarkar ladang ipe ja ki kam imlang salang ne ang ipe ki kam balang ne ha kano kaliang yo i ba kane kaduna shisha ha ka jing im junga ba jung pi kum junga ba jung pi kum ki breu kumbau jisu uang hak bakude jong ka gospel ke bangi yos ngau manta ka sngi kito ki bomdon kata ka discipline hak jong em ka jong ki kin sa yo mat ya ka jing jot ka basar khai kito ki breu ki bom patiao ya ka sur ka ba trai ukren kito ki bom sngap ban im ki ba klem im ya ka jong im jong ki kat kum ka ba trai lokren kin sa yo mat ya ka jing jot ka basar khai om dei tang ha kata ka jing im balawe ge jingi hot klempep mangi kum ki kristan nong kong na sabe ngi ting ban yo ya kata ka jing jot ka basur khai ha ka jing im balawe jingi ngi kwa ban yo ya kata ka hima beneng kata ka jing suk beneng kane ka dei ka beneng ko klempep lada mangi ngim patiau ya ka e ka botrai ukren klempep ko hanmen ko para ngin yo ya kane ka jing jot ka basur khai hanrei wan ha ka jing im ba menta jingi ha kane ka perthai rukum ju lada mangi ngilong kita ki breu ki bas ngap ya ka ktien ka jong utrai bat ngim im ya ka jeng em jeng kat kum kata ka ba kren lap tha yangi ngin sa yamat ya ka jeng jot ka basar khai kane ka ba ngila yo i ha ka ying ki sem ge jungi kane ka bang yo i ha kane ka snong jungi menta kane ka bang yo i ha kane ka ri khasi jungi menta ka jeng jot kala slei kajing jot ka bapalat syahadu kata-kata balai namar ba ngim sem patiau ya ke ka bautrai ulakren ngim sem kan shau ha ka danut ka junga ka jungpi ngim sem kan shau ha ka jingmur ka jing perkhat junga ba jungpi ki babaha ngilakan shau tang ki basneu den mata ka dau ka jing jot ka basar khai den mata ka dau ko han men ko para ha ka ne gasni habau jisu u khot wearing abadepi bangin pusan sapang kene ki atlegi point token ngin ya persang kala kadiai bangin im kata ka jing em ga jungi bangin kan shau ha ka danut bangin kan shau ha ka jing mur ka jing perkhat jungi ki babha khnang ba hakikam hakiktin ki bangi kren kin mi kiso ki babha bar kumjuro
baki ying ki sem ke jungi kin long ki bas kem haba ngilong ki bakloi ban sngap ya ketin ke jung trai bat ban em kat kum kata ke jung kren kat kum kata ke jung hikai ne ke jung tha ke jung token ngin ka khabrep ki khmat jungi menta sipor ngi duai ngi IT la de hau jisu ngi kerpat bau jisu un pha oman sem jungu hangi wei pai wei bangila ban em ke jung em jungi kat kum kane ke jung hikai ke bau jisu la hikai khnang ba ke jung em jungi kayin ka sem jungi kanom yo mat ya kata ke jingjat ke basur khai Henry ngin yo ya kata ke jingi e ke jingkerku ngin yo ya kata ke jing penem ke bau jisu hi dalade ula ai hangi jisu bi ja ngi IT la de hame wan ban yarap wan ban kershan yangi bangila ban kan show ne ban ri ya ke e ke babaha ha ke danot ke jingi ha ke jing perkhat ke jingi kenang ba nangi kin mi ki so ki babha leng ba ki tin ki bangi kran leng ba ki kam ki bangi le kum juro bangi la ken bante ya ka ying ka sem ga jungi ya ka jing em jungi ba marwei ha ka tin ka ba mehi me kran hangi man ka sngi man ka klemat ani ro yo Jesus Christ Chinom la chinom. Dong in yang in pla la ga jong ka jinget nganget hau blei pa bren bor baro unong tau ka benai mat ka kendeu padahal Jesus Christ ukun ba marwei ju utrai jungi ya walaupun nomen sem bakoi ya walakana kamaria tesati ya blasala bein hapo Pontius Pilatus la sana penayu la ya bala tebiu la ya sikbayam ha kasngi ka balai lami pan ki bayam ula kiu sabne usong kamon blai pa dan borbaro nang ta wan pan bisar ki bayam nangei ha man sem bakoi ha ka balang ka saleh bakoi ha ka jing salok koi ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pa jado but ha ka jing em bom chukut amen Lai spa prapuar. Lai spa prapuar. Naring kastem uso badabdo Dag jong kai jingi jongi Naring kastem uso badabdo Dag jong kai jingi jongi Sim kutrai sim yaki Ngi ai ti lut ya la de Sim kutrai sim yaki Hak ti joming ai ti Terjupai na uding ke Dag jong ka jingi jongi Terjupai na uding ke Dag jong ka jingi jongi Sim kutra sim yaki Ai tiru jalade Sim kutra sim yaki Hakti jome ai ti Tuduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long padiang huna kmadu blai pa badan bor baro To try piding jing kinyana ji jong pi nakabanta ka jing ro ko puro ma ka jeng ju ka jing mentoy ngi pada ka balang ko ju baro ko wei to padiang ikarpat ko try ya gi jing trua jong ki pa jong me ya ki bangi terwa ban kan mau ya ge jing sha sitam jong ki martir ba khoi jong me
u Cornelius bakoj badu Cyprian bakoj bato ai ba gejin ai ki ba la ai haki ya gejing slur hapadeng gejing sha la ben kin penlong yang iru ki babat scam hapadeng gejing tunju dau Chris utrai jungi Amen. utrai dan rengkat bat pi Ikabat piru. token ti wela ki danut Kejiwa kisah tong in utrai. ai utrai blay jungi Kacang hok pakadai. da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti chingi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yami ko kan rat ko pa ba khuj ko blei badan bor bat bom jikut namar la ainam yami haba ya ro ya kir khuj jungmi bat ka jing sha shitom jungki kapan paw ke jing ya ke jing phalla ka bor jungmi ha ka jing snei jungmi me ai ka jing shirham ya ka jing ngai jungki ya ga jing khlain ha ga jing ya sha jung ki but may I jing job ha ga jing ya le jung ki lang ba trai jungi u Jesus Christ namar kata baro gi jin tau ki ba habneng bat ki ba ha ga khandau ki ruai gi jing ruai ba thamai ha ga jing ya ro ya me ban mangi rengkat bat baro ki khon jong ki angel ngi pertajam ban ngi pan bana klem sange Ubakut, utrai blekipai, reng pertai sawada kaburam jome. Hosana, Hosana, turai blejatro, Hosana, you blej to Lord. Yaroyu bawa akakateng utai nengkuteng sawada kaburam jome Hosana Hosana Dorai Reshatro Hosana you bless to da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khuj baro namar kata ngi kerpa de me to pan khoj pan kan tang ya kine ke jing trwa jungi dag ba pha yaman sim jung me kum kam jer halor jung ki bakin kalalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladino yo badala kamon snga bha ula pediang ya gejing sha chutom ula shim yokpu badag baingu yame ula kedia yu badul ai hala gisunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaban aiti na kabanta jongpi ha ka jukur kam enda lalaya bam ula shim yokukuri badag baingu biang yame ula duwai padula ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ke ban panme na ke banta jongpi bana ke banta kibabun na ke banta ka jingma bekipop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Kata sin bangi bam june uku bangi dinakane kapuri ipen prakaji yap jombe kutrai tadadu
Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bar gajing mi pa jung ngi terwa hame kotra yuk pu jong gajing em bad ya kukuri jong gajing pen em ngi daingu adem namar malanyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bad ban sakri me da kebas ngeuret ngi kerpad ya me bangi kibayo banta hakamet bad kasna mo kres ngilong kiba lapanya teli kawe daw man sim bakoy tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasetelah kepertei bato penjana ka ha gajing ej rengkat baru Francis ukpa baku jengi walbat marwen u bishop jengi kakenhon ki bishop bat baro kelingda token maulem ruya ki henmen ki para shenrang bat kentei ki balyathia da kabakermen ha gajing mi pat bat ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jungme to priang yaki sha gajing shai ka khmat jung me to isne yang ibaro ngi karpad me barengkat bad kamaria the sati ba khoj ka kmi jong blai ujisa ba khoj ukorem chongka ki apostol ba khoj bad baro kre khoj ki blapen snob ha me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban talem ha gajing em bom jukut bad begin yara bad pandan buram me daw kon jung me u Jesus Christ. Dau lembadu badhau kalong hame ublei pa badan bor ha gijing long ka wei jong men sim bakhoj baro ka borom bad gijing ro junam la junam Amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bad kumblah hikai ngi daktin blei ngi nod banong kok pa jungi pa habeng kalong ka bakhoj karteng jume Kanuan kahima sume, kalong kamon sume, aku kendau kumbah peneng. Tuai imataga jing bam jungi kebahala kasi, patumat pengi keringkang jungi. Kumbah ngirima kibalas newengi, padwad yalam ini syaga jing pensoy, henre terpelajangi na kebas new. To penlajangi ngi kerpat ko try na gajing snew baro, ha gajing spon jong me, to a jing suk jing sanya kisngi jungi, kenang ba, da gajing rap gajing isnei jome ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing da na gajing jenjar baro kat ba ngi dingap kmelenti ya gajing kermen bakhoj bat gajing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar kajome kalong kaima kajome kabor kaburam junam la junam kotra Jesus Christ me belong Aki apostol jungme, kajing suk ngai api, kajing suk junga ngai api. Wat pe jeki pop jungi, henro ya kajinge jong kabalang jungme, bada kajing spon jungme, to ayaka ya kajing suk bad kajing tali kawai. Kat kum kamon jungme, mame ubi madbasan shar junam la junam. Amen. Kajing suk utrai kundan barabor rengkat bad pi. Rengka bat piru. Dong ini atruai kada kajing suk iwe highway pat. Ko kun lang brod may baki no kipo kaperte to siya senayangi ko kun lang brod may baki no kipo kaperte to siya senayangi Pakun lang prod may bagi nagipop kapertay to ay jing sukyangi Hak mi ukolang brod jong blay, hak mi bukid no igipop jong kapertay. Sukito ya kibalakot, siya gajing kawai jong ukon lang brod. Ko kanrat, ang song hap naman rung po kaying jonga, and raise on tang kati kaman sim jonga kan sakiahi.
Kameras nama Chris. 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 Jing it may I namar jonga but ngam la ko try klem da terwa like a jing what lang adu kasih kadu namar jome naket kajing isne namar jonga lasna mela tese halo dingna hikai shitam bansha ya rab dingna banba kad baki ruai ngandra namar I don't know Bame Namar Jome Men Simba Smad Yaine Gumka Jome Men Simba Jai Kan le badai ban le Kad bangadon balon Jin ai jome
Ito kibro kibaklet lo nami. Kamtame. Kamangi way po way. Inang lasu. Banang pers kem. Ya kata kanong rem. Jaga cuman kristan juni. Kanong rem. Jaga cuman hajuni. Ada kitin lima migran. Aku bakam. Bangile. Potra jisuriye. Nang ya kersyani. Nang ya rapi. Nang reyonai. Banginang lasu syubat berkelanya lade. Aku cikin. Juni. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, hallelujah, hallelujah. Simpura Jesus, Simpura Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Simpura Jesus. Tong ini aduai. Lingba kanai ka sakramen kabangi layabam yasep ngikerpat red yame kotrai. Bada kanuksa jong ki martir bakoj. U Cornelius badu Cyprian. En penskem yangi daga jingklain jong mensim jong me. Bangin laban yang sakhi ya ka jingshisha jong ka gospel. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Engkau bat pi. Mulai badan barbaro unkurkuye pi. Pa badukun badaman sembakoid. Amen. Tolit suk ij bat syukri utrai daga jing em babha jong pi. Isongo yau blei. Lai spak khat lai. Lai spak khat lai. Nia long ka way you try. Nia long ka way. Nia long ka way you try. Nia long ka way. Nia long shitali. Baru Jesus shitali. Nia long shitali. Baru Jesus shitali. Ia long ka way you trying, ia long ka way. Si para u trying ilong, si para u try. Si para u trying ilong, si para u try. Ia long si para baru try balami pan. Ia long si para baru try balami pan. Si para u try ngilong, si para u try. Kaburam hokpa berhukun haman sim bakoi kumbalalong kabamenikong kumju mentau barabor junam la junam amen. And your right try Jesus Christ junam la junam amen.